Hadin ka jingpen bena lockdown bakan-san jong ka sarkar. Bon ki nong rep kila kulmar jingmut kumnu bandi ki jhur ki bela dap khet na lom. Bon kila asno do lat. Henry na kaliang ka Hill Farmers Union ka seng jong ki nong rep kala wan chakhamat bania rap ki nong rep hakum kani kapor. Lengba ka jing aila jong ka sarkar hi ta ka bapen biang ki car pass na ka bentai kini ki nong yalam bania rap ki nong rep. Kilali ben shim ki jhur na ki nong rep keleng ki jaka bat ya rap ben pinya yo pat ye kini ki jhur shakeleng ki shnong ki kumta jong ka dong shalong pat ka wei pat ki jaka. Habakran bu General Secretary ka Hill Farmers Union uba Alfan Karsanti ulay ito. Makalong ka ba Henry na kalyang jongki kintre shitom banyarap iki para nong rep ng kaleng ki jaka. Ulay ito ru bakini ki nong yarap di ki mar rep kilong hi ki bahak hamad ni ki frontline workers. Mula kerpa de ka DC ban shim kia ban penbiang ka vaccine ni ki tika yada COVID-19 ya barok kini ki nong yarap jong ka HFU ban sami ki jhur kaleng ki jaka haslong bat ki weipat ki jaka. Na kalyang jong ka Hill Farmers Union naduk baka sarkar kelapan penai ke lockdown naduk meneng kesni te haringkat ka jingi terilang semua panai publik ningkong ya minister barang-barang ini papan tidor tindo lalum kerki ka jingi lang menen kesni but bala issue ya kana notification sebagai department bagi dei ban pelat ya ki karpas ya ki katu kat ni ki association kamju khamtam ya ki ya ka Hill Farmers Union ba de kiwi association na ka benta ban yarap ikinong rep na ka benta ba ki jhur ki ba kinong rep kila dai ka por bakin khet no ba ki perpoi no sayo ba ki ban pota ki khan te menta ka sni fiyo ni kini ki jhur ba mas nyo ka karpas mene na ka department nila rep yakut lupa ya kinong rep ki joni nang tina pol acarai te nila rescue ya kini ki jhur nomor kila rep khet lupa menen kemti pagadan ka lockdown te kini ki jhor mata ni lawan ra te wi kini ngila da bia keren bat ki brio ki bansa shim hapo madan ting ki bansa le ka home delivery ka ba smutenat kalong ba nakaliang jong ki rang ba snong ru kiladan ki rang ba snong ki bala pen krek pa ki bala khon ngi bala dadon kam kin sa pha ban poi ki jhor ki chap ki dorbar jong ki snong nang ba ki ka dorbar jong ka snong lingba ki volunteer kila ban penpoi ki jhor kat badan kam sekinong bam tingas ngoban kentu hangne bagi ki pai baru kim dei ban kuslai ka bede ba ka bam kadi ha ka bede bagi jhor ki jam na kaliang jog Hill Farmers Union ngin shim ya ka senjam ka ba khmat du hoj na kaliang jongi ni dan hi ka jing septing yo ne khnyang te henry ngilai keren ni DC menen ba ye kini ki frontline workers jongi ni dei ban penbet ya ka wi kasngi khnang bangin yo ban vaccine oswa ya ka first dose na ka benta borok ki volunteer ki ban hiar sa kani kamadan thama na ka benta ban yakun bat ban yarap ya ki para nong rap na kani ka jinglait ban puot kini ki jhur ki chap